ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Kum shibenta ban penkre ya ka jingdap shi postnem jong ka seng ka Ri-Bhoi Tourism and Environmental Development Forum kan penlong da ka Jingïakop thai bhabreu ya ka balatip kum ka Miss Ri-Bhoi Tourism 2022. Haga Jingïakren bat kilat pathai khubor haga khatlai teri gubnai naiwing arajar arpuwei uchaman jong ka forum uba plila tiuso ula ong bakani ka Jingïakop an sa penlong haga arpu khandai teri ubnai kella lengkot jong usnem arajar arpuar hamadan NSCA pahams in. Haga bayadei bat kani ka forum kala penkre ru de ki khusnam bat ka song pisa ka basan pau hajar tingka na ka benta ki lado lai pau hajar tingka na ka benta ki bawan baar bat khatsan hajar tingka na ka benta ki bawan balai. Ka sekretari jong ka pageant committee ka Samla Ida Wansuk Makri haba batai benya halor ka Jingïakop kala yatho baki Samla ki bala ban shimbenta ka Jingïakop dai ban long ki badang Samla nado karta ka bakhat prasnem hado arpo hunyosnem bat kim dai ban duna ya ka jingjrong ka basanput Kidai ban long ki nong song snong bapura jong ka Ri-Bhoi district bat ya ka audition na gabenta ka ni ka Jingïakop an sa penlong ha ka sauterik ubnai no pra arhajar arpuwei ha ying dorbar sajer. Te kwa berpentim na kalian ka Ri-Bhoi Tourism and Environmental Development Forum ke jungi ba haunu usnem arhajar arpuar ni pelong ya ka Miss Ri-Bhoi Tourism 2022 hang ne po nong po. Kani kalong kabangin organize na kaliang jong ka forum ke jungi bat ke jakaban pelong ini kalong po madan pahams in kalong outdoor te kadon ru ki kais price ki bangi la penmang na pantai kini kinong job kalong ki job ya kani ka Ri-Bhoi Tourism 2022 kinong kanyo sampo wajar kawina karena nasab kanyo laipo wajar bat ka second nasab kanyo hasan wajar bat kinyo ru ki gift voucher ki jongki te kata kalong kaban nakalian ka forum jungi ikwa pan pau perthai mantakasi ba hamtam ye kinong sungsnong ki badon ki hapo ka district ke jungi bakinya wan banya simbantai kun Samla ki jungi na ka banta ka Ri-Bhoi Tourism 2022 te nakalian ka junga na hot na wer kun Samla ki badon hapo ka district ke jungi bakinya wan syahmat ban sim ka platform nang bekinyo banta sikui pat ki platform ki bakham seneng ki balaban kompit hapo ka jilla ka jungi bat sabar jung ka jilla.